Hak khatsau trek kula lengkar ajar penriu ki bor pulit klayo pediang ijahar beladan urunar ubalarung hayeng gadawi basu matri sapu arsnam ha opar la chumia Shillong hak no pai singi khalai trek kula lengkar ajar penriu kumha kapor RBJA dak Jingthmu ban lute katkum ka Kyrwoh na ka office USP ke East Castles district hak janme khandru trek kula lengkar ajar penriu la ong ba haba ka dewi klayo u Hapoh ka Kamra kala persyang ban khangi u Hapoh henriu la kunrob yaka bat tiet yaka na khli du narad bat berngam penyap yaka hadian la shim yaka plaki jongka ka badan yaka mobile phone ba kapisa bat pet na kate ke chaka kate ke Kynthei la mansau ba hadian la ra yaka shaka chaka ai jing sumar mar ki Pulit ki la penlong ka jingthmet ban kem yu runar ba dak jing toket la sham bo dei bla tep kerteng kumun navid sunar south flies nam karta kumta ki Pulit ak por sau steng ai gan no phaisi khandra drek kula lengkor aja penriu balam khmat du ba arki walang sub inspector ba in charge ka pasture bit house kila kamu nabin sunar na bocha road yo sunar kat kum ki kandon an la register mukaddama persha halaim kra police station ba ka jingtok ke diu kadang ya chekman Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya